JINGPULE na kitab Banyngkong jong SYIEM. Kalnong bashpo kadakot iway hadu shpo. Kalaja ba haba SYIEM siya kalayo sngaw ya kanamu Solomon. Kalawan mantanjo EU da kijingkali kibae. Kalapoy Jerusalem bat shibun ba kinongbot bat kiud kibakiat kijing ubi sikat day kaksiar bat kimau koridor. Nakalawan si Solomon kalaitu hau kat kabakadon hakajingmut jongka. Solomon la jubab ikijing kali jongka baro. Amdani ay kabari SYIEM umla ban batay yaka. Ti habang SYIEM siya kalayo iya kajing start baro jong Solomon. Yaka yeng baulatay yakajing bam hakamit jong u. Yaka jakasyong kajakasa jong kirang rangba kit kam. Ya korkom syakri kisakri jong u ya ki jainriam jong ki ya ki nongra khuri jong u bad ya ki jing tro thang ki bawla terwa ha ki yeng utrai kala shu dumbon komta kala ong house SYIEM kanam ka ba ngalayo sngew hari jong nga sya phang ki kam ki jam jong pi bad ka jing start jong pi kalong ka basisya ngam syam nget ye kejingman ye thu tat hadu bangalawan yo ihi dagi khamat la jong da shisha syam la ithu hanga wan marsiteng kijing start ba kejing roy jing par jong phi kapalat ye kejingwan ye thu bangalayo sngaw ade kejing suk ki tengah jong phi ade kejing suk ki syakri jong phi ki bayen barbor khamat jong phi mat ki bayo sngaw ye kejing start jong phi long balakar khu trai ublai jong phi ubala sung bhai phi bad ubala pensyong e phi halor ka khet Israel namar bau trai ula ye ki Israel si junam ula pelong SYIEM e phi bapinduk bishar hok bad penyai hok nang ta kal ayu SYIEM sispa arphau talen kaksiar sikat dai ba kijing ubi bad kimau kordor Ampat jupoi jing ubi syu kat kini kiba SYIEM siya kal ay hau SYIEM Solomon. Kakatien jong utray. JINGPULE na gospel jong MARKUS kalnong banyaw kadakot katsaw do arpulay. Nang tau Jesu lakhot biang yu pai ba bodul ong haki tos ngap yanga phi baro batu persang bansung thu omdoni ai nabar ka barung hapo jong ubriu kabala man pentinget yu penbandai kata ka bami na ubriu ken ka pentinget yu adaw no don gi skor ban sngap tuun sya skor habaw la i no yu pai ba unlai drung hapo yeng mat gisenran jong u kila kali syapang kane ka parsi Piro kiba luon jingmot kum kiway pat mo ujusul ong haki phim su thu amdani ay kabarong haubriu nabar kabala man pentinget yu namar kamlej hakadonot jung u henrei hakinerba banang takan mi no habalej drut kum tau jisu lakhen kho ikijing bambaro nang tau lapan but kata ka bami na ubriu kata ken ka pentingit yu na bana syapo na kadonod ubriu kimi kijing kwa gibasniu gibe lam yu bantu ban peniap briu ban kelim ban khwan lalon bat ban le gi kam sniu harukom kajing syukur kajing klemran kajing pihun jing that rong kajing hangamai kajing mutlabin borok kini kijing sniu kimi na syapo ubriu bad ki pentingit yu the gospel jong try